Kublai PWPW, Kapitang Subhai P second Amen Faithful and True Channel Sasisin. But kajing pulai biang ya kane kakot kalam perang ya kajing imbaru blay da Francis de Sales berkut ubisya ber Dr. Jang Kapalang. Kalau nong kabalai nak kabanta kabalai. Kajing Yaisha. Pidon kam sikadai kajing Yaisha ban le ya kamonu blay pad ban yok pediang ya kata kaba ulah kular ong apostol. Ya kabang siam haka siti siki Hebrew kalau nong kabang sipau dekat lai pun riu. Hoi kumbau nong pen im ulah pen pena. To Yaisha da kumne pen im yalade. Nah gospel kat kum Lukas nong kaba arpuwei dekat kat kendai. Kalau kajing kemen kaba krau nak kaban tau breu ko filotia ban don halade. Kad badang kham janai kajing Yaisha jongi. Kadang kham janai kajing don jongi halade. Buan sin topen ken mau yalade. Putrai jongi ula pelaj im yangi da kajing syak sitom jong u bad da kajing Yaisha. Hakaju karukom ngidei ban wat ya kajing pen im jongi da kajing syak sitom. Kajing syak tenju, kajing syak nyobeng. Kajing yale persyak bad kajing jenjar da kajing jai-jai kebakrau kat bala. Wat nombu put ya kajing Yaisha jong pi hakane ne katai kajat jing syak nyobeng bad kajing tenju Henry to nang penyar yaka klem da kentaj yano pa ublei un pa hapi lane u ailat bakan jia hapi. Don kato katne kibakwa ban syak sitom tang ya kicing tinju kibadon burom. Kum kanuksa ban syak pen mansau hakatma ban long ki koidi jong katma ban syak leben nakabanta kaniam ban syak pen keladuk dakano-kano kamokoduma kabaki lajob. Kum kita kibriu kim it ya kijing tinju. Henry ya kaburam baki wanra. Usyakri ublei ubayaisha da sisha uyaisha da kajing jai-jai ya kijing tinju kiba penhiar kerdan berkumju uru kiba ai buram. Ban syak keren ben ban syak kentho berban syak mudui da kiriu sniu kalong ke kebasu tenat na kabanta ubreu ubasilur. Ban syak kenok, ban syak mudui, bad ban syak lebeng haki briu kiba bha, haki paralok, kiba hayeng hasem. Kalong kajing tenju basisya na kabanta ka hok kasot. Ka kamyaro ya kajing jai-jai da kaba u Charles Borromeo Bukui bakrau ula syak jenjar la slem ya kajing syak kentho baikba balapen pau hau haka duan yalap da unoya lap bakrau jong ka seng runiam penbej ke ba perking ban ya ki jing syak kan tho baro ki ba ulasya na ki weipat kumba ka sni jong ka ngap kalong ke ba kampang ban ya ka to ka jong ki skan hakaju korkom ka jing ma bangiyo na ki briu ki ba bha bat ki jing persya jong ki kalong ke ba kham sitom ban Yaisha ban ya ka jong ki weipat wat lakata ki khep ki la banjia arngot ki briu ki babha ki badon ke jing thmu babha ki penmi ya ke jing yale bat ki jing yakun wei persya ya wei pat namar ki jing ya pher ha ki jing mut jongki tolong ki ba Yaisha om tang ha ki jing jia bakrau bat ki ba kongsan jongki jing lanot ki bala banwan hap hapi Henry kumjuru ya ki jing jia bakhamrit bat ki bompoi perkhat ki bala ban mi nakini don bun ki balong ki ba kloi ban pidiang ya ki jing jenjar tang lada kim syak pendik hakano karukom ngan om syem jenjar ban long ubaduk ong wei briu lada kam syem khang lat ya ngaban syakri ya ki parlok jonga ban penang penstat ya ki khun jonga ban im don burom kumbang akwa ban le kumta sawe paruang ngam khuslai bangaduk lada kibriu kim perkhat baka lejia kumne hanga nakadaw ka jing bakala jongahi
sawe pat sengawi ban syak penjak buram bat yai syak bat un yai syak da ka jing jai jai tang lada om don mano banget ya nong penjak buram ki we pat kim sengawi ban yai syak ya kitu katne ki jing jenjar na ka jing pang kumba ka pau haki henry om ya barok ki jing jenjar kim long ki bom yai syak namar ba ki pang kumba ki ong kumta henry kim don pisa pan phak sumar dan kitu ki badon saudong jongki kim syak pendik menta nga ong ko filatia ni dei bandon ke jing yai syak om tang habangi pang henry habangi pang bat ke jing pang ke ba ublei ukwa ha ka jaka ke ba ukwa bat hapdeng jongki briu ki ba ukwa bat kumju ru bat ke jing jenjar ki ba ukwa la ban ong kumju bat ki we pat ki jing tenju haba kano ke jing sniu ka wan jia hapi to penon kam ya kita ki lat ki lenti ki badon kat kum kamon ublei ban le mar khong pong ka long kum ban pensoi ya ke jing krau jing blei hadin bala penon kam ya ki lat ki lenti to ap ya ke ke ba mi ke ba long ke ba pens ngo bha yo blei da ka men sim ai tilut lada ka pens ngo bha ya ba kilat kilenti ki job ya ka jing sniu to sngongu ya da ka jing sngorit henry lada ka pens ngo bha ya ba ka jing sniu ka job ya ki lat kilenti to kurku ya da ka jing ya syak ngadon kaju kejumut kum ukre-kuri bakhoi haba kisya haba pisya mudui songnia na kapanta kano ka jing bakala ka ba philale to penrit ilade hadu kata-kata patu kubur ba phi dei hok ban yo ya ka jing penrem persya ya phi lada pisya mudui bom hok to pelait ya lade ta ka jing jai ka balen ya ka jing bakala jong phi namar ba phi hap ban ai ya kane ka buram ha ka jing sisha bat ha ka jing pensai hau pramarjan jong phi henry lada hadin ka jing pelaj ya lade ka balong ka pasong hok bat songnia kidang yai mudu ya phi wat khuslai siba palat par wat le ba kidei ban priang ya ka jing pelaj jong phi ya lade namar hadin ka kamram jong phi ya ka jing sisha pidei ban le kumta da ka jing sngorit hakane karukom pila ban ya le persya ya ka jing khuslai jong phi ban ya da ya ka kerteng ba bahai jong phi lane ya ka jing ka ba pidei ban ai ya ka jing jai ka jing jar jong ka donut pat ka jing sngorit wat knyum palat na ka banta ba phi sya le bakala namar kalong kebadai kelum ba utau ba ujor ulek pop lada ka jing ilade ka penlong yangi ban sngeu ba ka jing sya le bakala kalong ke ba kham krau ban ye ka ba ka dei ban long namar kata wajib penlong ya ki jing ujor ha ki briu ki balong barabor ki bomla ban sya lane ki ba perkhat sit khli kalong ke ba khamantoy ya phi ban ujor ha uta uba pin penbej ya ka jing bakala lane ban wan rabiang ya ka jing jai ha ka jing mut jing perkhat te ai kan long kumta ha ki briu ki basuk mensim ki ba da sisa yo blei long kumta ha ka jaka ban pen jai ya ka donut jong pi ki la ban nang pen ki shu ya ka sha ki jing khuslai ki ba khamjur ha ka jaka ban weng no ya usya ubathar ki nang dung kham jiliu pen ban haki kijat jong phi don bun ki ba namar ba ki pang ki sem jenjar lane ki sya ya le persya hano ba ki kiarno na ka ba ujor ban pin ya ka jing landot ji ya ka jing tolot kane kalong ka jing perkhat jong ki pat kalong ka padai kan pin da ka ba syai kedar ya ka jing bom don ya ka bor
bat ka jing subun man sim Henry kita kuat tinge bat ki wat lang ba ki lat klenti na ki wei pat ba en sngo san ei bat sngo lem yaki bat ba en nyeu yaki om tang ba ki sha si tom Henry kum ki ba yai sha bat ki jing bat ki ba shulur manta ka ne ka long ka ba si sha ka jing yai sha Henry ka jing yai sha ka ba lam ler ka ba long ha ka jing si sha ka jing sarong ka ba la shut bah bat ke jingkwa burom basop sop kidon ya ke burom ong apostol henry om hakmat ublei ubreu ubaya sya da sisa juknyum ya ke jing jenjar jong u lemne ukwa baki wekin isne ya u ukuran syapang jongka klem dale menle da ke bahok bat klem yam klem da ud da nam bat klem da penhe syabah palat Lada ngisusen e u ailat ilade da ka jing jai jai ban isne u lain no haba en isne u na ka jing sitom ke ba syam don kat ba udang pentip don akor ba don kum kata ka jing sitom udon ha ka jing long ke ba suk mensim ha pedeng ka jing sisa par ka jing yai sya da ka ba kubur ya ka jing sniu klem da u da nam syapang jongka Haba pia kendu ya kijing ha kijing penblin ya kijing rublei bat kini kin om duna tu ken mau ya kiktien jung trai jungi haba kabriu kasukun kasitam namar ba kapor jong ka kalapoi henry maria khai ya kunlung ka klet ya kijing sitam jong ka kemen bala khai ya kunlung ha ka pertei yu anis kandriu tukat arpuwei Haka jing sisa pidon hapo jong pi ya kunlung badon burom tam haka pertei ubalong uji sukris tad hadu ubalapun ya u da bat balakha ya u pin singeu ya ka jing pang ka bajur henry tolong ubaslur da ka jing baha kini ki jing susi kin sa jakno bar ka jing kemen bom jukut kan ne namar balawanra yakum une ukunlung sika pertei te en sakha tang nakabantai jong pi haba pi lapun ya u pura hakat onut jong pi bat hakikam jong pi daka ba pertu buat ya ka jing im jong u haba pi pang tuturwa ya ki jing skosi baro ki jong pi ki jing pang bat ki jing telot ha ka jing syakri ya utrai jongi batu kerpat na u ban pen ya so ya ki bat ki jing sitom ki ba ulasya na ka banta jong pi to ko ngo ya doktor jong pi to di ya ki dawai to bam bat sim ya ki lat bara na ka banta ka jing i ya ublei da ka ba ken mau ba uladi ya ka ksang namar ba u i ya pi to trang ban sya pen ko na ka banta ban sekri ya u ban kentai ba pin pang khnang ba pin ko ngu ya u bat ban pen kre ilade na ka banta ga jing yam lada kata ka long ka mon jong u khnang ba pin dubla ban ya ro ya u bat ban ya kemen bat u to kan mau ba ki ngap ha ka por ba ki snai ya ka ngap ki im bat ki bam ya ka jin bam ka bak thang ha ka ju ka kom ni mela ban pen long ya ki kom le ki ba jai jai se ba palat bat ba ya sha lemne ban snaya kangap jong ki hok ki sot ki bakrau lai tang da ka bam ya ka ja ka bakthang pat ban im hapdeng ki jing tinju kumba ya ka ngap la sna da ki sentiu ba sing ubi ukun bat barit ubakthang ulong ubabhatam na baro te kumju ki hok ki sot bala penlen ha ka jing thang ka ba shaba palat ki jing tinju ki ba hapo bat sosat bat ki jing sha nyoben ki long ki ba krau tam na baro to kmi barabor ta ki khmat bom yo i jong pi ya uji sukris ubala sha sa nar phna ubaleng khoi ubai sha kren ben blei ubai sha kren sneu ubai sha kan tai bat ubai sha khnyot da bun rukom ki jing jenjar ki jing singosi bat ki jing pang to kan mau ba ki jing sitom jong pi baro ya ki ba omla ban ya nu jor bat ki jong u
lakadei ha ka jing jur ne ha ka jing bun pin om jenjar ai dalele na ka bantai jong u haba yunijor bat ka ai ka ba ula sha sitom na ka bantai jong pi tu kan mau yi ka jing sha pen sitom jong ki martir ha ki por ba men shua bat ki tu ki briu ki ba bun ki ba sha jenjar menta ka balong khampalat ban ya ka jong pi wat to ong wo ki jing sha sitom jonga ki long ki jing aram bat ki tu ki sha jonga ki long ki tikulap habai nujor bat ki tu ki ba klem don ban yarap lem klem ke jing senran lem bat klem ke jing penting lem ki im ha ke jing yap ke ba klem sange bala bantenge ta ki jing sitom ki ba krau siba palat ban ya ki jonga ke komen ke parai poi ya kaneka lenong ke balai ada pule mentakasi tengah nget nyopi jing mut long ba jong kaneka jing batai jong u Francis de Sales sepang ke jing ya sha tu ya sam ya kum kini ki video ciki parlok jong pi